beli para bangit be lada pipi yakani menta le si pidon na pedeng kicing le si ka don ho jong pi ka dap da kicing kuslai kicing atatin ne pidon kam tang ya kicing petingan nau beli menta ngin wan lang ha kamat utrai da kicing mat ngin shim na ka ktin jongu na ka sam shis ba ar pawe kasam ka ba pen kan mau yangi baka jingi rap jongi kawan tang na utrai ti haswa bangin duai tungin puli ya kasam chispa arpawe but habangi puli ngin pele jengut ba ai ba kini ki kintien bang yo na ka bible kin long ki jing duai but ai ba kin su the hangi ha ki jabing ha ki thit snam but baro shiran yeng jongi bangin dup dap dau mansim bakoi kanang ba ngin yo ya ka jing kemen ba jing kermen nau belai kumta katchapa pidon menta haying lani ha ki jing tre lani shwa bathia tungin ple ya ki do no chungi bat tungin duai lang ngakmit ki kamat sha kilo nang no ken ngan yo jing yarap ka jing yarap ka wan na utrai ubala thau ya ka peneng bat ka khendeu om sha bagi kijat jong pi kin chin thon uba sumar ya pi om samthia hakmi unong sumar ki Israel ju samthia ni yothia utrai usumar sukher pat u ka serngeu ya pi bat utrai ha kamon jong pi kasngi kanom sho ya pi men singi lemne upanai men met utrai sumar ya pi na ki ching ma baro unri ya ka ching em jong pi utrai sumar ya ka let ka wan jong pi menta pachu nom hor ka ching ya rap ka wan na utrai ubala thau ya ka peneng bat ka khendeu ku utrai habangi puli ya kini ki kentin ni ken ma ba milong ublei ubadon bor tam halor ki e baro don jing ka ba kham krau palat ya ka por chong mi don jing mong ka ba jiliu palat ya ka jing chong mi habangi pecha ki lum chong ka jing habangi yo tang ya ki jing akhmat chong to pen ken mau yangi ba ka jing ya rap chong kam wan na ki priu henry ka wan na mi ko jisu ba ngai ti ya ka ching im jonga bat ya baro ki badon kam ya ki ching duai jonga ha ki thi jong mi to ya da yangi ha ka ching ya den ti jongi ba man kasngi habangi mi na yeng to ya lang bat ngi habangi wan phai to ri bat sumar yangi kutrai ya da yangi na ki ching ma ki ba la an wan hen reng im yo yada yangi na ki chingpang na ki chingjia bas ngosi na ki ching thombor chong nong shun ko pa ngai ba me yo yangi ha kano kapor wat habangi thia me rang pet ngor yangi ai ba ka ching yada chong me kan ke sau dong yangi ba thia baro ki bangi ko jisu me tip ya ki baro ki badon na po do no chongi metip ya ki ching yam ki ba don mano ki ba yo metip ya ka ching mong ka ching do nong ka ching smosi bat ka ching leng man sem chongi ko try man tangi wan shami tu pen kya ya ka do no chongi pen dap ya ka man sem chongi da ka ching sup chong me la dang is ngo marwe tu pen kan mau yangi ba me don rangkat bat ngi ladangi telot tu ai bor yangi ladangi ya ka ching dum tu long ma mi ka ching shai chongi ko try ikin tiu ya ka yeng ka sem chongi ya khamat chong mi tu kur ku ya ki kimi ki pa ki para ki khon bat baro ki bangi wat ya ki nong shun chongi ro tuan ra ka ching ya tli ha ka yeng ka sem chongi ladadon ka ching ya ka chia tuan ra ka ching ya su lada don ka jing trot ha ka masem jongi tuan ra jing kermen batamai tu ya da ya ki para bange jongi ka chapa ki mi ki let ka chapa ki tre ki kita bat haba ki wan pha sha la ye ko blei
กะลงกะบะเอบันปรคัดบันสงูทูยากะละเวดอนกิปอร์กิบางิเชปติงยาตะเตนบันงิมติบชูกะเอกะบันเชียเฮนรีมันตางิจีดบันชาเนียฮามีวัดละดางิมโยอียากะลันติบาโรกะเวงเงดบามิติบยากะตุปลียากิจิงคังกิบาเดบันปลีตุคังยากิจิงคังกิบาอมเดกิจิงทมูจงเมยังงีกุตรายตุฮิกายังงีบรรยายดากะจิงเงดอมตังดากะจิงโยอีกุตรายงายขบเลยยามีนามารมิลงอุนงสุมารุบายายเนงายตียากะจิงอิมจงากะเยงกะเซมจงาบัดกะละเวจงาหากิติจงมีกุมบากะสามชิสปาอาร์พเวกะองอุตรายอุนสุมารยากะเล็ดกะวันจงพีมันตาบัดชุนมพอรงับเดียงยากะตากะจิงกระคูฮัลโลกะจิงอิมจงากุตรายหากะกระเตงจงอุจิสุคริสงัดไว้อาเมน